Kajing kulai kalai sya ki pastor ki temen basan jong je sengdong kabana kapor sya kapor i judan ke je trailang ban pentulun ya kakam da kaju katong da kaju kajing temu banginang pensan banginang penroi ya kalingkha ka jong trai ha kan ke perthai kan bau blei nang ibit yangi ban penek pensa hang ne po sla perthai Kajingai nanti juga jeseng dong mentah la jandap lai pheu senam mentau senam gandap lai pheu senam tharai ni belap boyo sngo kumno ini ikon i jongi ila he kumne layok pan he pansan hapo kini ki pene ngampat dalong ubala rangba than haduk atta henrei ngalayo ban he pansan ya ke jeseng dong eastern ribhoi nadu ka basdang yaka batat hadu kan gapor kam yo banya selok batpi kaburom bat jiro kali choblai bakumno bo blai upan khi yangi iwei biwei henrei hapdeng itai jupan khi jong blai gidong yo i bangi kum kabalang ukres eastern ribhai idang don kam shushu ya kabor bagi nang yai syaprang ka teks ka jonga hakane ka step ka pementa ka jing sot ka jonga namta ka jing keren ka jonga hakane ka step ka pementa ngan shim lane ngan sot na ka shti ka baar ka jong apostol paul sikinong korin ka lenong ka bakhat lai ka lenong balai ka khat ka bakhat lai ter hadu ka bakhat pra bat kapasok kadekot pasok lane ka phang pedeng kabangi sot lang hakane kapor kan long na kadekot kabakhat lai india pelik jembut lang kendiat habede bat kane kadekot bat ngim long kum Moses ubla bu ya ka jingka haka khmat jangu knang ba kita ki kon Israel kinom yok mi shan sya kabakut kata kaban damno tungin yali lang syutrai ke jing duai long bla kerku ya ka kerteng ke jomeu blei pa na du bam jukut sedikit bam jukut melong ubayai ne ngiu breu ngi ai kala bat ngi ai kala na ko ka por chui ka por teng na ka jing pha shi jing sniu teng na ka jing sniu shi jing pha but teng na ka jinglong janai sha ka jinglong janai nai enrai hakini ki baro ngi ai ka buram shame berling bau mensi ujung me perki yang i atrai ni dwai ru akan kapor bau mensi ujung me un yai syong sa bat ngi atrai un perki hagi do nut ki jungi un kren hangi wei pe wei kinang bangi kum ka jeseng dong atrai ngin yo ya kade ka wei ki jing perki mensi bangin ya be sya kata ka thong ka ba me malabu da kam ta jungi i wei pe wei kren phasya ma me atrai hakane kapor ka ba menta na ka menta ka buram ka jong Jesus Christ ngangu ngadwai ban ngapan ngap penkentang ene kapor paro amen ka shiti ka jong pol ka baar shakinong korin galenong balai ka khat ka khat lai ter hadu ka khat pra ladangi shim bat ngi puli ka kalong ke ka ba ngimla ban mudur bat kalong ke ka ba dap da ka jingjeliu sudah kumta ngala pensyong nong rim ya kan ga jingkren ka jonga ka subject jonga ha kan ga step ka pemta ka jingka khmat ka subject jonga ha kan ga step kolong ka jingka khmat ka balasat na ka ar korin ka lenong balai ka khat bakhat lai hadu khat pra bat kitu ka khat paso ngala ai happy menta na ka khat ka bakhat lai Habau blei ukhat yo Moses shalor ulum senai banya shonglang batu banya selok lang batu namar bau blei jungi ulong blei ubasgau tenat banya selok ublei jungi umlong ublei ubasgau tenat ban shong halor ulum Himalaya marwai ublei jungi umlong ublei basgau tenat ban shong hagi krem ublei jungi umlong ublei ubasgau tenat Bansyong halor umau henrei ublei jungi ulong ublei ubasku tenat barabor ya ka jia selok ngila banyu i ya ka dor kadar ha ka per
Eden ha Genesis kumno bau blay man la ka janmet uju kwa uju terang ban mi nala ka jaka syong ka jongu ban yat kai pengat ringkat badu Adam blay jongi menba ulayo i bau Moses ulalong utau syakri ujong uba bod yu bas syashkor yu bas ngap yu bau long syakri bas ngeuret hadu katata blay udas ngeu hun yu bat udak jit bau long udong yalam ban pelaj yaki kon Israel naka jing syak te mrau bat kane ke jingja anda bala pelaj yaki naka jing syak te mrau baki lapoi sya siliang jong ka duriau lapoi syak te sya riklau bat hangta ublay hakawi kapor ulakhat yo Moses ban kiu shalor ulum senai bat hangta long ba hadin ba Moses ulakiu halor uta ulum senai long baula syong bat ublay hangta sau peu sngi bat sau peu me kata kajia selok kaba hadu kata-kata kajia selok kaba jan hadu kata-kata bat ublay sau peu sngi sau peu me ni bat wan sya kajia seng tang arkenta ngi la sok krai ni ai shibun gidau ni wat yong bang ik thagi kle ni so ka po let's say yong banga habun kampalat ngahaban saja ngahaban penbiang gini kita ngahaban lek kan ngatai ni ai shibun gidau Moses ulakiu shalor ulum senai bania syong rengkat badu blay sau peu sngi bat sau peu me pidep keja ayo bahadin bau Moses ulasa hangta sau peu sngi bat sau peu me bat ublay halor utau ulum senai Exodus kelenong balai pusau kadkhot ka baar pu pra ka ong ba anda bulawan hiar nang tanah lum senai ba anda bula poi hak jat jong tau lum bat kini gi paj ba ba ki phai bat ki le yo sgeu bang tong Moses sulawan bat hangta ki le tur syajan jong Moses ban li ai khublai jong Moses ban li kdup jong Moses ban pediang burom jong Moses long ba kita ki paj ba anda ba ki tur syakmat kem la syo ban pe ki dur kmat ki jong ki namar ba ka jingting syang ga dur kmat ka jong Moses kalong ba syar kai hadu kata-kata bakim nur coban pet baka jingting shan ga buram ka jong blay ka bala syai hak dur kmat ka jong Moses bat kini ki kon Israel ki laong ko Moses to tap do ya ka to dur kmat ka jong me to ka do ya ka ni dur kmat ka jong me namar ngim laban pet ya ka ni dur kmat ka jong me ani ngila thaba kani ka singi ka bas gup tanap ha lese lara pi phai bat pi mi na ka ni ka dara ni aigo ya ka balang nang ne ban gong kane ka la dei ka we ka jing pen krek ka ba kraw ha ala ya ro mne nambar bakat ni ka jing pen krek kat kane ka jing shit ka sngi la dam don kum kane ka dara ka thrai phinum la ban pet nang tu na jaka shong jong pi shanga bat kat no tam la da pi phai bat pi pet sha ka te ka sngi ka bating shan ki khmat ki jong pi kin sabria ki khmat ki jong pi kinum la ban pet bat kum taru lalong kini ki kon Israel menba kila pek syau Moses menba lawan hiar natau lum senai hadin bola syong ya sa rengkat badu blay sau peu sngi sau peu mit ki pajba kila phakano ya ka dur kmat ka jong Moses namar kimla syu ban pek ya ka ding ting shan ka dur kmat ka jong ngadan sau tuli ki benta hang ne ka bangan yalam jingbot bat phi phin ya sha ban nga ka benta ka ban kong yangi lakhat banting shang ar korin galenong ba lai ka khat ka bakhat sao ka bakhat lai bat ka bakhat sao bat nyim long kum Moses ubala bu ya ka jingka ha ka khmat jong u knang ba kita ki kon Israel kin om yok mi shan sha ka bakut kata ka ban dam no Henry la pendeno yaki jingmot jongki namar hadu kane kasngihi haba puli yaka jutang barim kata kaju ka jingka khmat ka yaisa klem da lojno naba hau kris la pendam no yaka Moses ulayeng na kebenta ke hukum
Ubalaka ya ka dur khmat ka jong o kenang bagi kon Israel kinum la ban yo i ya ka dur khmat ka batung shan ka jong o kajing tung shan ka dur khmat ka jong Moses kam dei namar ka jing hok ka jong o kajing tung shan ka dur khmat ka jong Moses kam dei namar ka jing bha ka jong o kajing tung shan ka dur khmat ka jong Moses kam dei namar ka jing la ka jong o bat kajing tung shan ka dur khmat ka jong Moses kam dei namar bola shong halor lom senai sau phèo sngi bat sau phèo men Henry ka jing tung shan ka dur khmat ka jong Moses kadai namar ka burom ka jong blai amen Henry haba Moses ula hiarno na lor utau lom senai ula hapan kapat yak ta ka burom ka jong blai ka bau blai ula ai ho kum kata ka dak ka sakhi ka bau ula dan bat blai sau phèo sngi bat sau phèo men Henry tat nadu menta ki jingmot jeng perkhat jongki la pendam bat hadu kini kisngi ki sak kumjo menba la puli ya ka testament barim onggak tin ke jong blai tadai na mar kata kadau longba ki briu jong kadok hadu mentaru kidang ka ya ka dur khmat kajongki kenang ba kibriu kinum yo i ya ka buram kajong blai kajing ka khmat lapnya serim ya kajing long telat bor kajong u Israel bakim la ban skill to ya ka buram kajong blai namar kajing pen e dot dot kajong ki ko ki para bangit ki jonga lada mangabat mapi ngidang yai pen e lada mangabat mapi ngina yai ka ya kan nga dur khmat u blai u kwa yang apa dia pi bangin lajno ya kini dur khmat u blai u kwa u angnut ba mangabat ma pi ngin lajno ya kata ka jingka u blai skill tenat bangin ka bat ngin yai ka sa ya kata ka dur khmat kum Moses Henry POE hadin katu kan isngi anda Moses uradan rengkat bat kipai ba long ba kata ka burom ka jong blai suki kaladam ban Moses ulala ban lejno ya kata ka jingka ka dur khmat bat kipai ba kim dan jing sitam sho ban pai persya yo Moses namar kata ka burom ka jong blai ka bala judan mensyua men bau dang hiar na lorung lom senai sau pheu sngi hadin sau pheu sngi sau pheu miet kala ja do long ba kata ka buram ha ka jutang ka barim kala long temporary kalong tang sipor kala de tang sipor uji suwang pi long ka jingshai ka perthai Matias ka lenong ba khatsan ka lenong ba san ka khat ba khat sao pi long ka jingshai ka perthai ublai ukwa yang apa de pi bangin long kata ka jingshai jo ka perthai ublai kwa ya pi bapin ka no ya ka dur khmat ka jong pi ublai un skeusi la da pi ka ya ka dur khmat ka jong pi ublai un ya mun jaumat bapi ka ya ka dur khmat ka jong pi balai pitip namar ya pi la thau ha ka jingas rim ka dur ka jong ublai amen bat la da pi ka ya ka dur ka jong ublai skeusi tam bat bon sen ngi kum ki kristan ngi le kum ta pi ngipen i ya kata dur khmat ke jingten san ke burom ke jong blai ta haki jia seng ta haki jing mane lami na jia seng lami na yang mane ngila klet no ya kata ka burom ke jong blai ngila lot no ngi ka no ru om dei tang ba ka teng teng la dala li laj no sandan ru men syam tayo ngala don dia ke seminar hang thipok balang maulai nong lung but ka subject ka jonga ha the kalong ka jingta bat ka jingpen khi men sim jong ki samla kristan ha ka imlang sa alang bat kani ka dei ka wei na ka benta kani ka dei ka wei ka benta ka ba e ba na ka benta jongi kum ki kristan bon sen habangila mino na ki yeng mane ki jongi hadin bangila mino na ki jeseng ki jongi ni loj no
ya kata kedur ka bating shang ka jong blai dan ki bamla ban lando ki ka no ru ya kedur kmat ku baka Moses baki briu ki mla shuban yu ya ka jing ting shang kedur kmat ka jong blai ka bala yu hapi u Jesus shisho wang to pen shai kum ta ya ka jing shai jong pi hak mat ki briu bakin yo ya ki jing le ba bha jong pi batkin yo ya ro ru yo pa jong pi ubah haki beneng amen Matias kelen nomor san kan kau bakan riu susu ke ong ublei ukwa ya pi bapin long ka jing shai jong ka pertai ula pa yang apa dia pi ula buk nang yang apa dia pi hang de pa pertai bangin long ka jing shai balada mangi ki jing shai ngila kelalong ka jing dum kalong ka jing tim ka bakrau kalong ka jing tim ka bakrau na ta jung ishimet kalong ka jing tim ka bakrau nak dah kabalang kabangi dan naman latip yangi bangilong kabalang kajang kres kum taku ki para ki jonga tu ai kum kita ki Kristen kum kita ki kun ki jong blai tu ai bangin wan syakata ka jingting shan ka jong trai tu ai bangin kup ya kata ka jingting shan ka jong ukres ka ba ukres ula api ka benta ka baar ka jinglau no ya ka jingka khmat ar korin kala nomor lai ka khat ba khat sau bi hadu khat reu la de pi phai bat pi pe ya ka ne ka khat ka jingka khmat ka ya srim ya ka jingmat la ka ba kenjaman sim bat ka jing ya khlat no ka jong ubreu na ublai kajing ka khmat kalong la penia seri meka kum kata kajing matla ka baken jaman sim bat ka penia khlat do ha pedeng ubriu bat ublei beleng ong kumta ngadon ya kadau bangan ong kumta lara pipai bat pipek ya kadur kadar jong kater benekel ka temple POE bahaka temple ladon arteli ki benta ki bakentang kajaka ka bakentang bat kajaka ka bakentang na ka bakentang tam yang holy of holy bat ha kajaka bakentang kiling do ki ju ai ki jingknya ki ju ai ki jubo ye ki pu pen i ki ju knya ki niam ki jongki ju thang ya ka sarak ka jongki baro arp sau benta ka nyau teli ki sngi baro khat ar teli ki benai kat bah ka bakentang na ka bakentang tampak am dan meno balik irung bat ha kata kajaka ka bakentang nak bakentang tam kadon ka senduk juta bat long bau tang urang baling do ubala ban yo ya kala ban rung ha kata kajaka ka bakentang nak bakentang tam kataru tang sisin ha ka sisnem kataru ringkat bat ka senam kalam ka senam ro urang baling do umla dan lele ban rung hangta balada urung unyap shisha but ya kani kabakentang na kabakentang tam lapen ya khlat do da ka jingka ka perda ka berbenha but ya kata ka perda phila banyo i ha kadur kadar men bala sanar pnayo Jesus Christ lada pikir mau bala sanar pnayo Jesus Christ but long ba anda bau Jesus Christ ulat kut mensim long ba kala don ke jingdum bat ke jingknyo jumai balong ba kita ki jingtep kila orpat bat ndai tangata long ba kan ke jingka ha ka tembel kala kat arliang amen piakan mau ka jingka ha ka tembel kala kat arliang bat hangta nyo i ba kam don shu ka jing penyakhlat ha pedeng ka ba kentang bat na ka ba kentang tam how Chris kani ka jingka dot kebak laweng no ukres ulah pendep yakah ban haka jing temu ka jong kres ban wan syaka de pertai kalong baun ai ya ka jing kenya ka bakhuj ka batlem bat ka badan mor batang season ai tang season kenya kala penbiang ban map do ya ki pop ki jong pi baro ki pop ki balalek bat ki pop let's say ki ba pi senang le u Jesus Christ ulah loj do ulah penkat arliang ya kane ka jingka
La ailat yangi bangin yo ya ka kabu bangin lek show blay bat ban yo mat ya ka burom bakrau ka jo. Amen. Mangaban mapi menta yo lat ken ban lek show blay lingba u Jesus Christ. Bat ban pai show Christ kamut ban diang ya ka jutang ka batmai jong ka jing ai ai. Ha ka ba ngim sha te shu ha ka jingle jong ka hukum Henry ngi lạnh nuôi ban im hậu mình xiêm. Amen. Yo kan ya kan ngejing lạnh nuôi ling bau Chris. Bat menta ha bang ngi layo ya kan ngejing lạnh nuôi. Ngi la la kan ban le direct by show blay. Ban le direct show Chris. Ban le ai ngo yo Chris. Ban pelong ka jing ai ngo yo blay. Ban duai hu, ban kerpat hu, ban la dadon ka dong dong jing sko ngo ngi ai ngo ngo ba yo. Dan kam show ban le ling ba uling dog. Ngidai ban ailat yo Chris ban weng no ya kino ki jing tap lani kino ki jing ka ha ka jing im ka jong pi don kam lese lada ha kini ki sngiru dang don kita ki jing ka ngamong lada hadu mentaru dang don ki jing ka nginup dai ban sgeu sarong bahadu mentaru dang don ka jing ka bat bon sin mdai sho tang gawai ka jingka umosa sele se ka tang ka dur khmat le se ngi hapan ka nang no ngim tip sho ngiyo kenya kana kalat ban weng no ya kana ka jingka lingbao Chris kala ban long ka jingsko sarong ha ka jing im ka jungi kala ban long ka jingsko artatin ha ka jing im ka jungi kala ban long kanu ka jing sngiu ha ka jing im ka jungi ka jing long ha ka jing im ka jungi kabala ban pau ban kabala ban bam pau ru teng teng bon ki jing long ha ka jing im ka junga ngam la ban siu tho nga police phang ka personality ka junga but nga shem ba ka personality ka junga ka dei ka ba khamyar long ba ha ka perthai dan tang 10% ki bru ki badan ya ka personality ka junga but ngong ari bali ka long kumne bat gong pleng ngalong kumne namar baka personality ke jonga kalong ka barer ka ba khamyar ban shem tang sipeu persen bat lakum no kumno lada bon ero namar teng teng ki hiar teng teng ki kiu lada bon ero tang khatwei persen ha ka perthai Henry de nabar kata kata olese kila pandon kita ki jing ja la ni ki jing long ha ka jing im jonga ka bangala ban yu i kila pandan ki jing long ha ka jing im jonga bangamla ro ban yu i Henry kade ka por bangin ailat ya Chris bangin weng no lada don kum kita ki jing sneo ki jing duna ki jing penwit ha ka jing im ka jungi bat ngan ong ya phi ngan ya thoi phi ba kita baro phim dei ban so sarong kita baro khoi ki long ki ding ping kyang na ka benta kaburam ka jok blai kita baro kilong kiting pengkyang na kapenta ban ka lenti phi ba phin poi shaka hima ka jok blai bon na preng jong ngi skeu sarong bangi don ya kata ka jinglong nga tengam so sarong ban nganang type nganang research ngong kumno bangala ban develop ya kita ki characters ki jonga ki jinglong ki jonga ki ba long negative nabar ha ka jinglong ka jong bro dan ki positive ki don ki negative ro ki don ki jinglong ki papa ki don ki jinglong ki pasneu ro te ha kata ka jinglong ka jonga ga shem ba ki don ki negative ro bat nganang le research nganang study mentam dei tang bale research nganang study ban nganang train yala de ba kumno ngan job ya kita ki negative characters ki negative traits ki badon ha ka jingim ka jonga ngapen seluruh ya phi ba phi phin le kum ta ba phin weng no ai kita ki baro ki jing sneu ka ba la ban pen wit lenti ya phi ban poi shum lai yodes kala no bakhat sao ka khat ka ba nriu u jisu wong nga long ka lenti bat ka jing shisha bat ka jing im om don no wan shok pa ling ba jonga sigap ha om don mano ru bala ban le direct shok pa bala ban le direct by shok lai lemda don kam ban lenti ling ba u Jesus Christ kanai ka we ka jing ba pi
Lana ubriu la balik direct show play kade kajing let's say kajing bhabok let's say kajing bhatam let's say ginong kade ka babiang tam henry kamlong gumta ublay ubo yo ka filter hitep em ka filter kalau gumno ka filter haba phi bo ya ka ka kham jak lia let's say phi ka jar shapo bat phi yo ya ka ka bakhoi ublay filter yang apa deh pi lingbau Jesus Christ amen jadi nomor kata kau ni hap ban yai lingbau Jesus Christ nyemla ban bypass ya ublay nyemla ban bypass ya Jesus Christ ban late direction ublay Hebrew kalau nombor sepuluh kalau kat bakat kendai arpeu nomor kata aku para bagai habangi don ya ke jingshan ya ban rung sya ke jaka bakoi tam da kasnam ujisu da kelenti ke batamai bat ke ba im kabalap le nak benta jongi lingba kata ka jingka kata ka met jo sngap kaktin ka jong blay kaya thu yangi ba kata ka jingka ka baka ha pedeng ubreu bat ublay ka de ka met ka jong kres bat ya kata ka met ka jong kres la penkat no la weng no nak benta ba manga bat mapi gin suk bandrung syaka hima ka jong blay amen kadungun apeng jopi pin aingo yo blay hakane ngi namar philai i bakata ka jingka kalakat arliang bat philai yo lat ban le direct syaka hiba ka jok blay kabalai ka jingkala lingba umunsim ar korin kalenong ba lai ka dekat ka bakhat nyo te utrai ulong umunsim bat ha ka badan umunsim utrai hangta don kajing lai luhut tiu trai ulong umensim bat ha kabadon umensim utrai hangta don kajing lai luhut umensim bakut upen lai luhut yangi na kita kijing long rau jong ka pop bat kijing pen wit jong ka hukum u ai bor yangi ban im hok bat bunsin kadungun dapreng jopi pidwai hau mensim pidwai yang ko mensim bakoi to pen khoi yanga ko mensim bakoi to pelai lo yanga ko mensim bakoi to ai jing shai yanga mensim jong blai pelai lo ya pi dei bantip ya kata pediang ya ka jing lai lo balat terwa do mensim da ka ai lat yo ban ya lam bat ban pen kala ya ka wei pa ka wei ka benta ha ka jing im ka jong pi ngidon sibun ki dekat upol wang henry ka wei ka met kani ka wei ka dekat kala ban pentut ya ka met marok ka wei the day namar kata kadau jisu usgo thu ya kata bolong lada ka khmat jong pi siliang ka penwit bahaba khlau no ya ka bahaba le sabeneng klem ka khmat siliang lada ka jat jong be ka pentut siliang ka kejat ka jong be ka pentut ka bahaba khrai no to ka kejat Bha rung syaka hima ka jong blay tang siliang ka kejat ka babha amen kat nungut na pedeng jopi pikwa ban rung baro situli lana pikwa ban rung baro situli klem dak dan kam su ban klau layak ka khmat ne ka kti neu thule ne ka kejat gi dan kam ban IT shau blay ya kita ki benta ya kita ki dekat met ki jopi bau lay un yo ban pen kala ya kata ka met ka jopi ya kita ki khot ki jopi ya kita ki benta ki jopi bau long pelong khu ya ka bau pelong ya kata ka ba kentang na kenta ka buram ka jong lay war ban im ka jing im ka ba pen pau ya ka buram u blay ka ba lat na ka jingte ka ba rim jong ka hukum bon sen ngi kum ki kristan ngi sngau tenak bha banong ngi burom yu blay ngi yaro yu blay ngi im ha ka testament ka barim henry kat ba ki jingle ki jong ipat ki long ki ba testament ka barim sudah ngi long ba ngi la like na kita ki jing syate syakum jong ka testament ka barim ngi la im ha ka testament ka ba thmai ngi la im ha ka jutang ka ba thmai kat ba ki jingle jong i baro khai ki dang long kat kum ka testament ka barim idang long ka jutang ka barim sudah nyimpat don jing kala ha ka jing im ka jong i nyimpala ban pen kala ha ka jing im ka jongi kata ka de ka matam kata ka de ka greatest lies ka ba satan u ai ha ka jing im ka jongpi
kata kadai ka jing syukur ka ba krau tam ka ba syaitan u ai happy ba u penget je pi ba pi long bala jangai bala biang lut la certified u bol ong kom do ngabe sya persya jong kadak ba ki wei kin yo kat ba mangapat ngan do do balai pol ong kom ta kat u apostol balai ong kom ta u skill tu ba ka jing im kristan kadai everyday life kadai ka jing im ka baman la kasngi ka jing im kristan kam dei ka jing im jong ka jing kenya ka jing im kristan kadai ka jing im ka balong reality real life ka jing im ka bashisha ka jing im ka baman la kasngi ka jing im hang ne po perthai ngidang le ya ka bible study hang te po balang jongi man la ka mid sngi ublai bat ngidang shim ya ka apologetics subject apologetics bat hang ne ngong balai bakan niam kristan ko jungi kaya per na ki wei pat ki jai niam namar ka jinget kristan ko jungi kalong riang kalong ka bashisha adu kata ta phila ban taba phila ban kata phila ban shim ya ka phila ban kudup ya ka kamlong abstrak kalong riang kalong ka bashisha adu kata ta kei ka ba ppi kei ka ba ppi yang kei ka ba ppi kren kei ka ba ppi bam kei ka ba ppi di kei ka ba ppi le bar khai ka keren bat ka yatho ka penpau ya ka jinglong kristan ka jopi Galatia ka lenong basan ka dekot ka baningkong ya ka jinglai lo yu kris la pelaj yap ngi namar kata tu yeng scam bat wat ai bawan riam ya pipat ha ka lingkor ka jinglong brau amen piam ka jinglai lo yu kris la ai hangi menta ngi bun sin ngi lek kamno ngi lek di biang sai sin hau saitan ko saitan to ai to sim me yang pendon kam yang tang nam ta siteng ta to piam ita isan menit ita isteng ta kalong ka bakrau ba menen ka singi ngi sim kelas ha mulai nong lum bat ngolong ha ka do ka por ma philep pop ha ka do ka por ma philep pop ki khna bar khai ki le prakhat sislam ha bat ngong ha to anda ba philadep hakapor ba pinang yat ki khna gyong dala dep gong em kamlong kumta phila le pop shwa ba phin le shwa ba phin shim ya ka senjam ka jokhi ban yai nang ne hang tei bat hadu ka por ba phin da le ya kata ka kam kata kala dei lupa ka pop ka conceive hang ne ka pop ka pun hang ne hapok ka jabing ka jungi hapok ka jimbut jim perkhat ka jungi ba shi sin how blai shi sin ma phila perkhat hang ne mut la dep how blai la depพี่ดองกุมด้วยปัสตอร์อีกเรนกุลมาร์กุมตางั้นไอพี่ก็จึงชิชาบันเป็นชิชากันตาอุจิสวงกุมโนวงเกย์ก็จึงคลิมฮัดูบะพินเดียชองวันนั้นสุเองชูชิมya kanตั้งกันดุษานามารบังองเอพี่บังงาประชังบันวันระเอพี่ก็จึงสกุทุบะกุมโนกับปอบกับ process กุมโนกับปอบกับปุ่นtang na mentai tai dau ngawara ini jing keren i jonga uji suang kom do kei kata ka jing klim hadu ba pindah klim pindah ya shong bat ka breu ka kong a ka kong b la dei ka jing klim em wat haba pi perkhat chapang kata ka breu da kata ka jing perkhat brai ni jupi uji suang pila klim lupa ka apply ya barok om dei tang ya ka jing klim ya barok ki pop ha ka jing im ka jong ngi ubriu ka ba ubriu ula ban le baro khai la pun ha ka jing mut jim perkhat ka jong nga ban ka jong pi ko ki para wadam ong bang nga te ngadang rit mlong pop em ka jing pun jong ka jing sneu baro ka long ha ka jing mut jim perkhat ka jong pi bat kam da don kam ya pi hadu ba pinda la le henrei tang ba pi perkhat ro kala long pop lupa kat do tam anda ba pi la le kabamot la pandem rom kala no pra kan khat ban kong bat baar namar kata menta om don ka jing ban rem ya kita ki ba hau kris jisu ki bam ya kat bakum ka do henrei kat bakum umen sim kon ka baar namar kata ka hukum ka long umen sim ka jing im hau kris jisu kala pelat yang na kata ka hukum ka jong ka pop bat ka jong ka jingyap upol usgau thu pa ya kane
Badong baik itu kibadon hau Kris mentah. Kibadon hak liang ke jong Kris. Kibadon yang syap ke jong Kris. Dan jing penrem syu nagam ta jong ki. Tilalat sa siyang. Ya jing penrem. Ya aingu yo blay nang ta. Jongi iway hakan nga por. Bangi yo ba ublay ulatray pala. Ngalong ya pi ba ka jeseng dong kalajan kaladap kan sadap lai pau senam tau senam. Kerpat lagi dong penyak jeseng dong le sei lawan organize kanu program. Lai long ibarit ni ba kumdo pilaban organize ke program halor kane. Ban aingu ublay ban sgu ublay nakam ta ki sok selut kini ki jong ublay kebangila man yo bat ngada sisang aingu ublay ngada sgurit hadu katata hak mat ublay namar bang yo ya kedur kemat ke jong pi baro pilong ki sok selut jong jing trai sitam ke jong ngim so sarong kumta ngim kwa burom ngim kwan burom henry baro kinok syarai baro kitam besan ki evangelist ki bala ai bor bat mensim ban trai nak ta jopi kadon kampat ya pi bapin ID show lay wadamong bangala layang ala pen baptis ni pastor defender lamare te ala biang ala li bisa meneng pi don kampan trai pidang don kampan trai sitam om dei pastor lamare bapen baptis pi pindai sabeneng dei ma pi ban penpoy yang di sabeneng ngalayo ban pen baptis kap tu kan ni na pleng jopi henry ngoya pis ngobha wadum sim ya ka kum ka tiket bapin yo le sabeneng sim ya ka tang kum ka lat kalenti ban pen kre la di susu ban le sabeneng karai kadon hakti jopi kabasau ban kabakadu syam ngan syam kajing syai ya ka buram ublay ar koren kalau nama khat lai kan khat kabakhat fra da ka ba weng no ya ka jingtak ngila menta ban yo ya ka buram utrai bat ban keladur ha ka dur ka jong o skap ha ban keladur ha ka dur ka jong o Efesus ruang kumta ba pin he pin san kat ka jing san kat ka jing reng ba kat ka renyeng ka jong Kris bon sin ngi bakla ka jing long breu ka jong ngi theo ya ka jing san ka jong namar bang alasan kat itemen basan ABKD ngamenta alasan namar ngalalong kat evangelist XYZ ngalasan menta namar ngalalong kat kanu pastor FXB let's say lani kertang ngam kwa ban sejar kertang la sushim ya kini symbolise ngala sushim ya ka tang bangin isu yo ai kejimper jemperkat ngipun sin gishim ban ngi penia srim ya lade bangi lasan namar ngila kot kat kata kernyeng bat kham skausi susu pat kalong babon sin gishim bangi lasan namar bangi theo ya kernyeng bangate kat ngam dan syu takadaw la nangi khot Bible study dan bawan namar ki ong bangala biang lut ngala tip lut ngala nang lut la nangi khot ya ki seminar dan bawan namar ki ong hikai tu khna le ayu tu khna dei manga bala lut dei mangas pi ba hikai tu suai ma banga kerna ko pai namar ba ngasa ni dei manga te ba hikai tu kum non hikai kelai nga mentah marsen wan na jaka pulai marsen lain na college kum non hikai nga tang sau senam ngala hikai u lai pau senam marsan lain college wan ak na hikai wan ak pastor kilong kabe kiong li yu Bible study tu khon jonga tu khon jonga ta hai yeng ro ayo ai ngan sakali na yeng ro bar khon na jong de dalawan khon chibe do em ong kum doli be hikai kum doli benda to wa tai lam nga klub yo alat ban dei ban wan je seng kum gitar gidan namar bagi theo ngi persyang ngi mudur ngi penserim ya lade bat ngi theo ya lade ya ka jingsan ka jongi kat karnieng ka jongi nga menta ladang ong nga bunsen mangaya halenti ki ong ki bru yang ani bru bujrong ha ani jrong du kharmat no te ben kim don banget yang abang ade khasi ki kelijat yang bat hanu menne menhakanero
balong sport kita keli sar ngi pide kasi ngong hoi de kasi la mare ipajong pide de khat pajong aro de lingdo la nombri te ngapat ni tibbar khai nabar pangilali school rengkat bat pi ngipat ngapat nganang bot ba pi di kon khar be wong mentangan ang yo jing syai kum gitar ki breu gidan ngilong kum ta ngi nang bot bang alasan namar bangalar jrong karin yang kajonga nreu phut thik ngadan nreidon ki breu ngatsu ladang yang hakmat ki breu ki bah nreu phut RNC nyo put praput kidan gibreu gi benjrong gile kamno hatu ngala biang kernyeng ke jonga ngala biang ke jing start ke jonga ngala biang ya ke degree ke jonga da ka ba weng no ya ke jing tap ngila menta ban yo I ya ke burom utrai ban keladur hakadur ka jong ongkeng ngilah pat mentah ban keladur hakadur ka jong om dei sho hakadur ka jonga kat kum ka jing skuto ka jonga kat kum ka jing tip ka jonga kat kum ka jing start ka jonga ka dei ban long kat kum ka jing start ka jong blay ka dei ban long kat kum ka jing start ka jong chris ka dei ban long kat kum ka jing la ka jong chris ni dei ban tho ya la de kat ka rin yeng ka jong chris ong upol hakishti shakinong Ephesus bapin long gi belasan kat kereniang ke jong kris da pilayar kat kereniang ke jong kris tate you are qualified but ndai tangata tangkat kum kereniang ke jong kris hang de shisho long pi dei ban long kat kadur ke jong uru wadam hun tang ba pila long kat kereniang ke jong Jesus Kris henrai pi dei ban long ru kat kadur ke jong u các tin cái trong play con tôi long phi cái bạc khôi tôi long phi cái bạc trai nằm ở ba trong phi bạc hợp neng ulong bạc khôi ulong bạc trai arteli cái này khát ngalan join nang cái chỗ mar cái don cái khát bong tôi long phi cái bạc khôi cái don cái khát bong tôi long phi cái bạc trai piang ublay ukwa yang apa dia phi ku ki para ki jongai senang bạc kan thai bangin long ki bạc trai kat ublay umdai bạc phi long bạc trai kat pastor lamare wan nam sekawai 4 long bạc trai dang long ubat ritam ubat dunatam na borok kani ka jingkala ka long ka jingle ka bayai peteng ngalong mene ka jingim kristan ka long progresif kamlong static habong progresif mot ka long ko bayayai artat yai peteng artat na ka wei ka sngi syak wei ka sngi om namar ba pila dep menen lakut bon sen gi juong ba menin ka singi la dep shim jang hawai trai men shim tayo la dep shim jang hawai trai men tos nem menta ka tayo la dang am shim jang hawai trai ro kala biang kata ngiong static kam mut bang apen kesan yang jing hawai trai nga shim ya katang kum kanuksa henrai la piong men shim tayo ro la dep shim jang hawai trai menta tayo ro ngan sawan shim jang hawai trai la shim tayo ro ngan shim jing kata di progresif pilayo jimbut jonga mdai tang namar bangala imha mentang ngala kut la syai ngala mi na po yim mane ngala kut katu jingha jonga ngala kut katu ko de static ni om kabalong kum ka kabadon hakapung kabaladen kaba ubriu usim lai spa tengka sireng biang ban khaido kalong kum katu kapung kam tu hang no kitu kidoro kim yo ban pet chano ka shong ha ka jingdang jong pi jing pada jong pi ban khwai tu soitan u bread u bundia pim tre bam bundia u bread u we pim bam we u bread u khnyang pim bam tu khnyang u bread sadu we jing bam mi ba pen smowi pi dai be tingi long kum ta kidok khang ni dai be ni wat be ni u sma be hang no jing bam ba kham bang no ni dai nyim tip bau tu jing bam u dei ka jing riam ka jong soitan tuat be ya ka jingdan jong ublay bat ailat ya ka buram jong u ban penkela ya ka jingim ka jong pi gidon kam ban wat ya ka jingdan ka jong ublay bat pi dei ban ailat lada pi ailat ublay mla balai ani thu pi ublay la ai pi ka ban ban lai loi te dei nomor kata kadau ublay ula ban bishar ya pi lada ublay ai hapi ya ka jing lai loi ublay umla ban bishar pingit nem ya kata amen
Namar mau play ula ai pi ka jinglai loi te de namar kata kadau ula ban bishar ula ban phai pi sha dujak ula ban phai pi sha beneng ru namar ula ai pi ka jinglai loi ba pinjet lar pinjet ya ka ba bha ne pinjet ya ka ba sneu upulet benda ula ban kem ya pi namar pidon ka jinglai loi pinya bike pinya skuter klem helmet pila sha kem te ka shok ka jingjet jok pi la pin phong helmet pin nya scooty pin nya bike da ka phong helmet ne ka bom phong la da pim phong la da java la pulit steng len tiu la kem dei num dei ne pila so thoem u blei jong iru long kum ta u blei jong iru long thik kum ta ka shong happy la pi pediang ne em la pi kongon em la pi it ne em ho pen pau ya ka brom jong blei ha ki kam ha ki tin ha ki jinglong jong pi nang ba ki wei kin yo i yo Chris ha ka jing im ka jong pi amen rom ka leno khat ar ka khat ka ba ar kong gom no batu wat penyas rim ringkat yaladi bat kan ka perthai singap ha bon sen gis ka tanak ha ban penyas rim ngalong kum Angelina Jolie ngalong kum u Brad Pitt ngalong kum u Arnold ngalong kum Shah Rukh Khan ngalong kumu Ajay Devgan Salman Khan ngi penya sri meladi bat kiwe ka ktin ka jomblai ngam ya ki baki long ki bru basni mo nga shim ya ka tang ka duksa henry nga ong hang ne bangim dei ban penya sri ringkat yaladi bat kane ka perthai henry ka dei yang aba pi ko ki para shina bat kan thai ban pen kala durna yaladi ken da ka jing pen thamai ya ka jingmut jongpi amen bangin yo kan ban pen thamai dur no ya lade ya ki jingmut ki jing perkhat ki jongi ngelom mene ka jing pen kala dur ya ka jing im ka jongi ka sedang na ka ni ka jingmut jing perkhat lada phimla ban pen kala dur ya ka jingmut jing perkhat yong soch ha ka tin hindi yong soch tumhara soch badalo lada phila pen kala ya ka ni ka soch ka jong phi ka ni ka jingmut jing perkhat ka jong phi ka jing im ka jong phi kalah kalahi takadau jisuang ngom no ki khmat ki jong phi ki long ka jing shai jong ka jing im ka jong phi ka bomot kum no ke ei ka ba phi o i kamot than ke ei ka ba phi o i hang ne henry ke ei ba phi o i da ka jing mut ka jong phi ke ei ka ba phi visualize da kata ka bor jong ka jing mut jong phi kata kan ka pen pau ya ka jing im ka jong phi kata kan ka kret ka kadau ya ka jing im ka jong phi Kolosai kalau nak malai kita kat kapasipel, bat pinkup yau riu bat mai, yau badang pelong thamai, ha ka jingtip kat bakum ka dur ka jong uta ubala thau ya pi, singap ha, bat pinkup yau riu bat mai, yau badang pelong thamai, ha ka jingtip kat kum ka dur ka jong uta ubala thau ya u, ka dur ka jong blai kai. Ublay ukwa yang apa dia pi bangin kup yang kedur kaju ublay ukwa yang apa dia pi bangin kup yang kata kedur kaju ublay ban tap yang kata kedur kaba umosas ulatap yang kedur kemat kaju kajingka yang kedur kemat kalau kaba mensau kuki para kalau kaba mensau nak benda jong pi namar kalau self denial self lying kadai ka bapi len ya lade ka bapi syukur ya lade henry ka bapi lat ya kata ka jingka ublei kwa yang nga ba pi bangin lat no kata ka jingka na ka dur khamat ka jungi bau riu baro nyo i bangi long kita ki khun ki jungi amen yang gila khat banting shan ban lao no ya kata ka jingka ka dur khamat ka jungi ban wan ra ro ban IT ha ka jingkala ya ka jingim ka jungi lingba umensil jong ublai knang bangin yo kan ban pen shai ya ka burom ka jong ublai ha khmat ki bru baro ngan pun kot da ka de ka de khot da ka de ka de khot ka jing sat na ar ko ren ka lanu balai ka khot ka ba khat pra bat ko ki para ha ka de ka por sha ban shong ga kentu ya pi ga pen slor ya pi bapin lajno ya kita ki jingka dur kemat ki jopi bapin ailat bau blei unting shan napi uji suang
shisha ngong api bapila bale sibun ki ban ya kabanga lale manga ban lingba ka jinglot ka jongpi ya dur ka jingka dur kbat ka jongpi pin la ban le sibun ki kam dadon kam ya pi ban keren kam dadon kam ya pi ban batai kam dadon kam ya pi ban hukum kam dadon kam ya pi ban ong Henry Gibril kitang supaya ka dur kbat ka jongpi kin ai ka buram syuklai bat kin bur rum ngan berkut dah dengan khot ar korin kalen ba lai kat khot ka ba khat pra Henry mangi baro da ka khmat klem da ka no da ka ba ngi khmi shai ka ba ha ka yet ya ka brom utrai lanang penkala dur yangi sya kata ka jo hi ka dur na ka buram sya ka buram kumba na utrai uba umensem amen tu blain kerku ya pi ublain kerku kini ki kentin kiba ngalayo bani asam bat pi tu ai bapin londo ya kata ka jingka ke dur khabat ka jopi baki briu kin yo isa ya ka jingting shan ka dur khabat ka jopi ka dur khabat ka jingting shan ka dur khabat ka jong bases kalong tang sipor arpor kan lipno kumu battery trong ka mobile ka jong pi Henry kan dur khabat ka jong pi bat kalong junom la junom amen kalau apa dia amen ai ngoi utrai kan ka po tungin le tang sutrai ka jing duai